Explore Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domiciled students of the state of Meghalaya. Kasenju kiseng bahalang nagathain sora klipen pau kaju ngokya halor kajing tuit kinong balabar jela shagathain sora baik lai thu bahaba kilai khenra kilap bagidi kiblayo ek work permit nagasor ka jela kinoi lam kasenju kilo ong bagathain sora kedi ke bahab hapo ke six schedule kumtadan kamandani ke label license ru naga district council Mentakas ngi kilale punya kendu yo executive member jong ke HADC ba Winstone Tony Lingdo ban kerpat ke district council bukan le AA ban khanglat ya ke jingwan tu kinong belabar jela namar ba kalong kumbagi wan kini ka kamai kaji jong ki trash nong kadau jong ka jingwan kendu jingi yau ia menchat ka senjuk jong kisang balang na katai jora ka ba kentum na ka HMIF FHP UHM HNM HYC bat ka CRYF te kata kadau baga pelong yang i ba inwan bani kendu yau IM mentaka sengi beri pe ka trade namar ba haka jing le jingi ban khenra yaki jaka katukan ni jaka hagi thai sora bat haba ngilaya lenti bat bangilasyam bat hadin bangilaya poi hapo ka NIT kanet hang tu ngilai pedang ka jing khenra jingi ban check yaki kot kisla bat hadin ka bangilayo ban check yaki kot kisla mo ngilap ba ngi yo i betang ka work permit work permit bat hadin ka jing check jingi kalawan nak report ki pulit ban khanglat no yangi bat hadin ka jing yakren te nagibor kulit kila ong pa kajing wan check hakakat prakterik kandai ka bandon rekat haka liang ka district council bat nakaliang ka bos sarkar nakalevo department te hadin ka khat prakterik ka bangilalik ban check te kamut nakaliang ka district council kila penpau hangi hangni ya ka e ka ba kimshim lala ban poi namar ba kiduna palat kita ki brio jongki ki ban yu namar ba kidang don ki we pat ki jaka ki bakin lek ban survey ban page te tu ka singi ha bagi check bat gilap be baki detang ki work permit pat haka khat prakterik hiru ka bangi ngi check ka bangi ru ngila page ba ya ki kor ki slabat kat kum ki list ki bangi ngilap haka khat ndu terik kalong no babon bon ki khar ki barjala ki batrai hang tu ki lajano pat haka singi sonde ki lajano bat ngila yo ru ka jingtep ba ki la pet no te hadin ba nilayo ya kata hadin ka jing adon kalang jog i usi ka sora bat ni na kaleng juga joka senjuk hi ngila dawai na usi ba dei ban penyo ya ka list jog kita ki breu ki balaja khnang bangin duptep bakini shanu ki wan ba kini kinum don shu kan wat tang haka jela jungi wat namarang ni sutu sai baki bami hi ki dei ki bambiang ki kot kisla ki bambiang ki kot kisla na kata kadau bangisa penbor ya keyboard kulit bakin penpoi yang ya kita kilis jong ki beri ki baja hoi wala hangi keladon lupa ke kerteng ke jingtip rengi ku apat ni kulit bakin ai ke jing pensai jungi bat naki bor ki badai pe nakanit ru kilakular hi bakin sa penpoi yang ya kita kilis jong kita ki beri ki jong kita ki beri ki baja badai ki nong tre barjelang ti ka kan kam tang kawat parlimen markati ka dei ka schedule area ni so ni don kam ru ba nakaling ka district council bakan simkia bakan pej bat minta ka jing pensai bang iyo ba ni don kam ya kata ka level clearance ka ba kata ka level clearance kala bante lakam ya unu breu bawan naki wei pat ki jela bun penbiang lut ya ki kot kisla nadu ke epek ki adhar ki pankat ka police verification bat ka residential ru naki chinong ki bakiwan ti kani kang isngo badakan ni kalenti ka bangilayo e kajing sang isngo bakani kan kam te la kam namar bangi tip bakani ka work permit menta kala de ka basu online system mo ka balade ka basu online system ka bakila ban su online nakawai ka jaka kila nakawai ka jela kila ban online kilayo ban wan hangni ban pen itang baki de ki brew ki de ki ki nong sing jong kari India mo nakata kadau ka bangi ngin sohun tang ya ko permit bat kawai hi ka ba ka message siru ka bangin ai sa sarkar kalong ba ngin ong to ba yakini ki work permit ba sarkar kan itu kan issue tang da limit tang da limit namar ba bakan haban perkhalem ke na ka banta ka jaj benre jungi namata ki dekhot junga jaj benre jungi ki badan kam ya ki kam bakin tregenta namar menta ka de ka jinghiran hakani ka state jungi ki borowai ka de ka jinghiran hakala kamai kaji na kata kadau bat sa koi kapang ka ba
ni haban ongru ya sarkar baladakan ni ka work permit kala palat ya kala palat ni kalimit ban ni keturu ka sarkar baka ka jingkang juga ni ka work permit bahkan pensange no syua kan bahkan khang syua kan bahkan pet ka estimate kan ba khnang baka ba kini ki jai beri jungi ki perdekot jungi ki dekot jong jai beri jungi bakin yo lat ki kam ki jam ki badai la ke de ki skill ni ki on skill mo ya kata but kawe ka phang ka bangi haban kentu ba bangila ongru ya ia menta ba ude ban kentu ya kisnong bakinu kinu ki construction ni kinu ki private construction la da ki government construction ru la da ki wan hang ti ki de bandan ya kata ka ban itu da kisnong da kisnong namar baki wan hang ti ka jakan namar ba khanang ba la da ki wan hang ti kisnong baki kisnong ru kin ai advertise lang kan ya ki jat beru jungi hang ti ya kata jungi ya ki parakasi jungi hang ti khanang ba kin batai kin bakata ka kam kalai kata ka kam kata kalai hangta akani ka construction kalai kani ka kam ba akani ka construction kalai kita ki kam ki puncai khanang baki beru jungi hang ti kin yo kan ka jintip bakin lej ban an yo ban simtalam ha ki kam bakin yo kalat kamai kaji kani ka work permit ka bangi la yo pej benia bah bat ngiso thu sai ba ya kani ka work permit hite kadai ka bawan na kalian ka sarkar lembaga level department ka ba persngeu ngi sau ya men syar ka ba gelong ngidap da ka jing lengo ba ka thiang thi kadai kata ka six schedule area te ka bangila kana mene ka thiang kadai ka six schedule area bangilengo ba kamdon ka jing itu nang nipat ya kita ki barjela ki don jing tip te kani ka council nang ni kam don jing tip te ya kita ki barjela ki batrai nang trai barjela ki batrai ha kathi ka ang thi apok ithan jungi te na kata ka daw kin bangi sawan ban mi ang ni bangi ngi kam yo I ken ya kata ka level clearance kumbala batai da I ba ang ni bangi selmi I ken ya kata level clearance na kalya ka district council na kata ka daw ngi sakali na I balai ba kadon ka kawan takani ka work permit mo namar kani ka dekat section area kathan jungi ka dekat section kajubab ka bangiyo na IMT namar jing batai jungi ong bai ba yaki beri ki baka sarkar kala ai kata ka work permit ten nakaliang jung I ka dai tambangin kampen klan chu ba inte la kami yakini ki barjela da ka ba in ai kata ka level clearance ka ba in haban check ba yaki dokumen nadu ka adhar nadu ki pangkat hadu ka police protection but hadu ka residential ka mut kum ka certificate rang basnong kan naki rang basnong katai ka ba I aba ka jing pensai na kaleng ke jung I kai ka jing sokya ha kaleng jung I re barabor hingi dap hida ka jing sokya namar ba kumachi ongno kum ki ken hun sang balang ngiyale ban pen khut ya kita kini gi barjela buan hang ni hari jungi balang kalalong kum bangi chup syukran farsi bingi haban pen khut ki jabo kila bagi babun gi bawan tu ya kari jungi bangi haban pen khut ya ki tambah ngimla le ai namar kat ba ngiyale ban pen khut re ka sarkar kaplilat yaki lembaga ni ki work permit pi ke baki ki asyaki na takadaw ka de kawai kay ini work permit wala de we jingkang iba nakaliang ka sarkar kaplilat plilenti yaki we pat ki jai benrio na ki we ki state bakin poi sa ka jela jungi na takadaw bangi sa kentu ya ka sarkar ba kadai ban ladak ka limit ka bakan isu yaki work permit kalalong palat put ba kan khang no syua ken yaka jingkang jong ka work permit baka baka banda pej benia banda eksamen benia ke na kata kada ko ka bangi sokya ka bade bakani te ngi sashim ya ka sinjam ka ba ngi session kerki ya ka meeting ka ba ngi hab hiru ban perkhat ya kani ban le ya kendu ka ban kong ka bangi hab ali kendu shwa ya unang hikmat jong ka dong ka than mo ka than jungi shwa nang ta ngi saya keren bade me jumbut bagi nang hikmat hang ti bangi supan pawi kini ki jing e jong ka dong ka than jungi ha ka jing wan kajing jelai jong kini ki wepat ki jek benriu ki balawan ban lalong haba ki lawan ban trei ki kam ki jam haki jaka ki jongi lada kade haki kam lada ki kam kayin lada de haki kam belal haki nu ki bentar tikani ru lada ngisaya pliu jumut dekat kajing ya don lang tebat ngisa shim karai kunu bangin ya syakmat ban simpat ki wiki senjam ba ngi kum ki trai muluk inyo ya ta ka holong trai hala ka jogari dap da gaji sosi liat le si ban ong ikum kinong yalam jong kaseng phalang haba nyu I ba nakaliang jong ka sarkar kapali yakini ki jing prila printi kumala krenda nakaliang jong sharman syakmat mo bang nyu I ba
Kitu ki mendiar ki bana kiwi ki jela. Kio beru sekali ke jela jongi tang naka dau ba maki kilala ban online. Ni ba nadu bala pasi kan ke digital India. Baka de ka ba ha ke jing pe ke jongi. Ni baka don ka jing up jing ma na ka benta kari baka jai beri ke jongi. Namar balai ini let's say ki kot kumbangi jule ha ki por ki berim da ka hard copy let's say ngin ha ban lek ban rum ban mi saki upes ba per ka jing pin itu ba kata kalong ka ika sibenta ka along ka jing khanglat let's say teraya kan ka juk ka benta let's say la ban ong la da ka slem du hapo ar kanta kamu ya boro ki jiru kam ki bakila la ban yo kumangi pau kum ka pau menta ya kan ka work permit ba ki kot isla te kani gede ka benta ka ba ni pen pau ba nakaliang juga sorkar kemil si la long kumba kala nyoben yang kirit pai namar ba koi apo kari India le si mo berkoi kidon lagi jong ki tribe ba haba ngi pai pada haka tribe ke jongi kepada ki kyung khasi ni syam ba haba ngi pek wat hakar kom thabut ru ka ba mangi i kalong ba hang ni hangi kamu lese niyo iba kibudo kiburu kigaru ban ngi khasi kiyo lang manit ban yakan ka hok bangit tabut ya ka hok jangka KCDC te itai di tang i kiba mangi niyo i ya kata ka ige ka bang ni ab jingma ba ka jingsha khnyot jangka jongi ki i try muluk mo ni ki khasi tekani ka jing yu i ka jungi ka long ba ha ka be dei lei ba kini ka jing penbiang kuat penbiang sela na kalian jong government hai na kalian jong sarkar ha ka ba ong ba ka la penmi ya kani ka online ni singo ban ong ba kani ka ba ngi an pau ka jing ngau diau namar ba kimender ki la ban rung da ka basuk namar kumba habang ni keli mene habang ni kendu bi MT ru yong kalong ka ka ba than na ka benta ka ba lada nakaliang jong kabor sarkar kamu lese kila ai kata ke jing itu nak benta jong unu brio te kamu lese lada menta nakaliang ke district council lada ki khanglan kamu lese kan la banlong ke ka ba bamla ke namar ban pediang namar ba kinle persya kumno ya ke ba namar ba makir ki dehi ki nong song sinong jong kari India long ki bala itu ki de ki bri ki bala biang kita ki kot kisla berkhoi ki badai ki nong song song jong kari India tikani kan komot ngi suthu ba kani gadi kicing kumbala keren sekhamat mene kalong ba lesi ki mender ki ba syuab ki wan sene komot ki apply lupa ba lesi ki don sya ki jela komenda daki ki la yo kani ka work permit ki sawan rung sene titang katahi ka bana kaliang jungi kalong ba ni don hapadeng kicing sngau diam bat hapadeng kicing sngau bam don syu kata kicing singai na ka benta ka ribo ka jai meriu namar ba nakadaw ba kalong ba nakani kadaw chong kanika jing yo jing be joki ha ka ba kin penbiang ki ni kot kisla ling ba ka online tangkatahi ka ba ni